U CEM barim ka KHADC u Bah Adelbert Nongrum lem bad ki saw ngut ki paralok jong u kiba la dep pynkut noh ïa la ka jong ka jingshah thngan dang kumba shi taïew tam mynshuwa ba kynthup ïa u samla Goldie Warjri, Bobby Basaiawmoit, Debbie June Myrthong bad u samla Ivan Kmen Bynnud, ki la rai ban leit ai jingpynshai ïa ki paidbah halor ka jingïapher ka Village Administration Bill 2014 bad ka bill kaba la dep pynbeit thymmai biang dang shen da ka Executive Committee jong ka People's Democratic Forum, kaba long ka kynhun synrop ba la lam khmat da ka Congress. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club, u Bah Adelbert Nongrum u la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingshah weng noh ïa ki subsection kaba 8 bad 16 jong ka section kaba 5 kaba don ha ka Village Administration Bill kaba rim. Bad dei halor kane ka nongrim, u la ong ba na ka liang jong u lem bad ki paralok kiba la ïashah thngan lang, kin pynlong syndon da ka jingïalang paidbah, bad ïa kane yn sdang na Mairang ha ka 11 tarik mynta u bnai, bad kaba ar kan long ha ka 12 tarik ha Jaiaw ha ka por 6 baje janmiet. Bad kaba lai pat kan long ha ka 13 tarik mynta u bnai ha Sohra ha ka por 5 baje janmiet. Te hadien la ïaid 16 sngi, te ka jingkylla noh kane ka original bill sha ka modified bill, kaba la pynjah khamtam ïa ki artylli ki kyndon kaba kongsan duh ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hadien ba ngi pyrkhat ba kan myntoi ngi, ngin shong, ngin kut ïa ka por ka jong ngi ban pdiang ka jingsngewlem. Hynrei hadien ba la kylla noh ka nongrim na ka original bill sha ka modified bill, da ka jingkitkhlieh, ym don mano mano ba pynbor, ym don mano mano ba ai jingmut, hynrei da kawei ka mynsiem ba ma ngi baroh hynriew ngut ngi shim ïa ka bynta ban break ïa ka indefinite hunger strike. Ka long halor ka nongrim ba ngin leit, ym ba ki paidbah kin wan sha ngi, hynrei ba ngin leit ma ngi baroh hynriew ngut, ba ngin leit ban ïakynduh, ba ngin leit ban pynshai ïa kaei ka original Village Administration Bill bad ka modified Village Administration Bill. Namar kumba ngi sngewthuh ha ka 30 tarik bnai ba 5, 2015, ka jingïalum paidbah hapoh madan Polo, kaba dei ka dorbar ri, ka dei ba paidbah la shah ïalam bakla. Te dei halor kata ka nongrim ngi sngew ba lada ki synjuk rangbah shnong ki sngew ba ma ki ki ïeng ha nongrim na ka bynta ban pass ïa ka Village Administration Bill, ka dei ban pynshai, ma ki don artylli ki bill ba bun paidbah u shuwa ban pass ïa ka Village Administration Bill, hynrei kim tip kaei ka bill. Te dei halor kata ka nongrim kaba ngi sngew na ka liang jong ngi hynriew ngut, hapdeng ka saw sien ngi la kam ban leit sha paidbah, ka mar shim sa katto katne por ban pynkhih, ban wanrah ïa ka revolution, ban wanrah ïa ka movement, ban pynmih kawei ka sur kaba ngi donkam ban pass ïa ka Village Administration Bill kumba ka long ka original ban ïada ïa ka ri bad jaitbynriew jong ngi. Te la shim ïa ka sienjam, ka long ba kane ka dei shipor ba ngin sangeh. Hynrei ryngkat paidbah ngin pynshai ba ngin pan ïa ka jingmut ka jong ki, ba ngin pan ka rai na paidbah, ryngkat paidbah ngin ïakhih. Bad kumba ngi la ïa pynbna ha ki por ba ngin aiti kane sha ka ARPA, kaba don ki party ruh lai lama. Ba ngi skhem ba kin ym kyntait, bad ngin ym pynlut ruh ïa kaba kin shim ma ki ïa ka sienjam ba kin ïalam ïa ngi, bad ngin leit sha ki jaka kaba ngi donkam, khnang ba ngin lah ban ïoh ka sur ba ngin pynmih ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar. Namar ngi sngewthuh ba ka atiar kaba khlaiñ duh ka dei ka jingïatylli bad ka sur jong paidbah. Ha ka sngi 11 tarik hapoh Mairang, ha ka por 11 baje mynstep ngin sa buh ïa ka jingïalang. Nangta pynbud ha ka 12 tarik hapoh Jaiaw, Jaiaw Wala Hospital, Robert Hospital, ha ka sngi Friday, ha ka 12 tarik bnai ba 6, 2015, bad ha ka 13 tarik bnai ba 6, 2015, ka sngi Saitjaiñ kan dei hapoh Sohra. Dei por 5 baje janmiet. Hapoh Jaiaw kan dei 6 baje. 6 baje janmiet.